Ki ar taïew ki jingsangeh kamai ba la khot da ka kynhun ki kali kamai ba la tip kum ka Meghalaya Joint Action Committee of Commercial Vehicle ka la ktah teng eh ym tang ïa ki babla jakpoh, hynrei khamtam eh na ka bynta kito kiba pang ba shitom. Kawei na kine ki jingjia ba sngew sangsot ka la wan hap ha ki arngut ki shipara kiba hap ban wai da ka dor kaba rem na West Jaintia Hills tang ban wan check up ïalade ha Shillong ha ka sngi ba ar. Kaba sngewsynei katkum ka jingïathuh da uto u rangbah ba la 74 snem ka rta ka long ba ka bai kali kaba ki hap ban siew tang ban wan buh sha Shillong ka la long haduh 2000 tyngka. Ka para jong uto u rangbah ba la tip kum ka Kong P Dolloi ka la ïathuh ba katei ka jingjia kaba ki kynduh ka la buh ha ka jingeh kaba khraw, tangba kim don lad da kumwei pat hynrei ban hap beit ban wan. Don bok ba ha katei ka sngi don tang kawei ka kali kaba kamai bad kitei ki shipara ki la leit ban phah buh noh da ka kali jong u Bah R Pakyntein sha ka jaka sumar. Na Jowai. Ki wan ayu sim kjat, sim dawai kjat. Ngan mo ha ka bai kali ruh ka rem. Wan kumno na Jowai shaduh shane sha Shillong ka sngi? Ki wan da ka taxi, su reserve. 2000, 2000. Ha. Phin leit phai kumno trai? Ngi hap wad kali hi. Wad phin wan shim dawai ni, ni doktor pynduh. Ni doktor. Shitom ka kjat ma phi ong? Ha. Ka kjat na liang ti diang shitom. Phi la 74 snem. 1947. 15 October. Ki dei sa Jaintia Hills, Jaintia Hills District, Wahiajer. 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 Ka Wahiajer. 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 Ka Wahiajer. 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 Wahiajer.